Ban penti kena bak surok ba akan long kabasngan bat kabasuk na kabata kipat ba kibalit bat wan man kasni ki pulit kari Bhoi district hapo kajingelam USSP UVS Rathor bat additional SP ba Orville Masar hinin kami kharar tarik nai weng kila penlong ya kajing Talasi ya ki kali ha Umling kabala sedang na do kapor hendriu baji janmit harngkat kajing Trelang bat kaseng Samla Umling Hakani kajing Talasi kabala long hinin kamit ha Umling ki pulit kila yo bandan kuna hadu hendriu lak tengka AA ya kinong penkhen an hasurok ba national highway ki bakan thup ru ya bongut kinongnya ki bala buat kya kani kajing Talasi ba Bteng jo ki pulit kalong kum kajing hikai bat jing maham pat ba khnang ban pensngo thu ya kajing don kam ban but ya ki kendon an hakapor banyak kali ban lait na kinu ki jingja basngausi khamtam ki bayadai bat kajing du man sim breu hasurok wat laki pulit ki laju maham man kapor Henry kidang don shibun ki ba ki bampat but ki anya kali khamtam kitu ki banyak kali hakapor bala buat शिलोंग में कहाँ से आ रहे हो? पुलिस बाजार कहाँ जा रहे हैं? hospital terus ini, Shillong tu, internet baru, Shillong tu, kenyap tu, kasih api. Engkau akan pun deh, engkau akan pun. Pun bah. Sao hấp vậy? Đúng rồi. Cái này ô cái mặt lạ thần này. Đúng nè. Đúng nè. Tại nhà được xe nhá. Rồi, bum. Lemput deh, super at kita ke sini. Benda apa ni? Slew. What that? Macam ni deh. Bali macam. Ini bali deh. Asli. Wah. Macam macam set karo. रुक जाओ हाँ उनको आने दो ना Is it required to use this light here now? No, not now. Why have you fitted in the first place? We have such a nice vehicle, we actually need to apply. You are actually blinding the driver who is coming from opposite side. Are you fit to be a teacher? Are you fit to be a teacher? You are putting all their lives in danger by your sheer ignorance, nothing else. We can sense the smell of alcohol from 2 feet apart. You are sitting inside and you don't get the smell.
Be responsible. When you are taking children, be extremely cautious and responsible. तुम driver, इसको detain करो हाँ. The vehicle will not move till his reading comes below 30. Side में बिठाओ. Okay. कहाँ घूम रहे हैं बाबा इधर? आगे बोला गए थे। आईडी कार्ड चेक करेगा। हाँ हाँ। हम मेरा आईडी दे देंगे। जल्दी दिखाओ जल्दी पूछे गाड़ी। Presiden jongka Seng Samla Shillong kini ki member nang taruh komi diru hi ki VDP tengi lai snok tilang mata ski hane baki Pulit am taban le checking kamtam e ki badi babam khnang ba kane ka surok kalanti ka sinkin jongi kanlong ka ba safe kin duna ki ba buaj ki ba le kulmar ka ba sutenat kawai kalong ba kine ki Pulit kim shem le Shillong khmat ino kabor ka an kayat kumju ibaro ngi jadi ki kalirit ne ki kalihe ne ki VIP ne kalong trikam ikaju ibaro bat kane ka Jing cooperate jong ki Pulit bat ngi ki kumangi tengi la ko common man kalong Jing mentoi shibun nama bang habang ibat ikakam senong kam thau kan sukru yangi la shalai sisngi ban ya contact ban Ïaki nama ngi ladon ikane ka Jing cooperation ka relationship happening jongi tela ladon kano ka Jing mi ka Jing kumar hasnong hathau lane kano ru in kam so ban kentu Ïaki driver kalong ba kin penduna kadi kabam hoj mla ban sange non tambah yale ban di haing hasem hanrei om ban findi banyak kulmar ramar om di tang ba pi risk tang ke jing mlade haba fidi pi bam ka jingim jong ki weru ka shong hakti jong pi ki passenger jong pi ki bru baya lengti sengking kamtam e ki long kemi ki khna rit wadi ki marat rohing so senai teng teng la da i ba ki so ki miao ki yap apot surok pangata publishibun